Ai ku boleh step ye pi baro ha ka kerteng ka baran bortam ka jong try Jesus Christ. Ke jinge pusan menta ka step na ka ktinu blai ka de na ka sti ka beneng kong ka jong Apostle Paul sikinong korin kal nong ben riu ka ka bakhat we. But don na pi ki baju long kum kita. Rela sat ye pi rela pen ku ye pi rela pen ksan ye pi ka kerteng u Jesus Christ u bau try ba dong ben si mu blai jongi. Wa Apostle Paul u tho ye ka ni Syaki banget akorin ki baga jing im jong ki menchua kadai ke jing im ka bajot ka barem ke jing im ka baman ke jing im ka baklem akor ke jing im ka ba excitement ka ba hakit khot ki ba shakmat ka khot khandai shipau ka ong ki ba kai kan thei ki ba mani blai thala ki ba klim ki ba ranglong kan thei ki ba le sangsi para shenrang ki ba tu ki ba ikwa lalot ki ba buat ki ba kren ben ki ba kwantam kini ki dei ki jinglong ki jing im jong ki briu ki ba dan hapok korin but shipun ki ki jing bom man but ki jing bom kuj but ki jing le ba excitement ki dan ha korin but dan na preng jong ki ni ki bo upol utho shaki ki dan ha ka bakum kani ki jing im henry aingu ya ublay onda ha bakile yo sngawi ka gospel ka bo pol u ya lap hapok korin kilawan shi ke jinget yo Jesus Christ kumta haba kilawan shi ke jinget wat la kilalong ki barem wat la kilalong ki ba bom khut ki ba bom man ki ba jot akamat ublay henry na mar ba kila priang ka gospel kilanget yo Jesus Christ kumta da ke jing ai ke jong tra Jesus ba da ke jing suspa ke jong u la sat ye ki la pen khut ye ki ba la pen ksan ye ki hakamat ublay Kajing kali menta kalong, kamut ayu kajing pen kesan bau pol uthok hang ni. Kajing pen kesan bau pol uthok hang ni, kamut ba ya kanu kajing mudui persya ya kajing im jongki. Kajing mudui namar ka pop, kajing mudui setan akamat jong persya iki akamat ublay. Kabala penlong bakin long ki berrem. Bat ki bala penrem sya kajing jot ka ba bom jukut kajing kordit ka ba bom jukut. Bakim long shu ki babit na makmat ublay. Henry day na mar kajing IA Jesus Christ bat na kajing suspa kajong u. Kata baro kajing penrem bat kajing syak mudui. Laweng no bat kumta kiyo ya kajing penkesan hakamat ublay. Kabamot ki long ki bahok kum ki bom jule pop menu-menu hakamat ublay. Namar ya kata kajing bom hok bat ya kajing penrem baro khaj bat ya kajing mudui laweng no bat la ai haki ya ka hok ka jong Jesus Christ bat kumta kilong ki bala pen kesan hakamat ublay para bangin bait kani kadai ka jingle ka babhatam ka jing ai ka babhatam bat ka jingle bha ka babhatam ka ublay na ka benta ki to ki breu na ka benta ki breu ki ba kumanga bat mapi ki ba menchuang ilong ki ba jot ki ba rem ki breu ki bam don jing kermen ki briu ki balak penrem yang i bangin let syaka dujok ding ka babam julip henry namar ke jinget yu Jesus Christ pada ke jingyap Jesus ha gading pana kumta ya ke jing penrem ka bari ban hap hangi la weng no bat la penlong yang i ki balak penkesan ki ba hok hakmat ublay ki ba bitna ban rung syaka jing im ka babam jukut ke jing suk ka babam jukut kata ka dei ka ei ka ublay la le leng bau Jesus Christ ha kajing im jong abat jong pi dei na kata kadau kajing nget yu Jesus Christ kadai kalenti bangin yo ye kajing penkesan bat no briu la ujat urem lau la le kajing bomana kamat ublay la umlong shu babitna kamat ublay ndrei haba wan sha ublay leng bau Jesus Christ la penkesan ye u la nyau ye u bahok kumbom jule pa kamat ublay namar kata kajing sat kajing penkut kepada kesnamu Jisu da kabor mensim bakut aingo yo blay na kabenta jongi kibala mat ya kani kajing penkesan kibala mat ya kani kajing tray ka plau blay kajing im jongi ndre yo le said don pring jongi kiba kajing im jongi kadang don ha kajing penrem kajing tiplem jongi bun sin ka penrem yangi ngisong thu ila ka lenti ngisong thu ila kajing im ngisau tu iki kam ki pangile ban ngisau tu ngidon hangnu bat kata ka jing im jongi ka bang ngisau tu ngilong ki bajot ki barem namala da claim u Jesus Christ da ngipat yo ya ka jing
siu spa da Jesu Kris ngidang long ki barem hakamat jong ublay ngim long ki ba Vietnam bat ka jaka syong jongi ka ba bom jukut kan long ha ka jing penrem bat ka dujok ding dei na kata kadaw ha ka ni ka por yo dang don na plain jongi ki yo sngo ni ka khubor pi sngo thu ba pidang long ki ba jot ki barem ompat chim lapan kesan ya pidang long ki barem hakamat ublay la de jia ba ka jing yap kan wan ban lap ha ka nu ka por ka jing im jong pi kan long sya ka jing penrem ka ba bom jukut bat ka jing kardit ka ba bom jukut na kata kadaw to wan no show Jesu bread yala ka jing bom man jing bom hok aki kejat jong ka ding phna kijing tlot jong pi baro IT show try priang yu Jesu ku monong pen im bat hangta ka jing site ka jing pen kuit bat ka jing pen kesan kan long ya pi ai kan long ya pi kumta da ka bapin wan show Jesu ha ka ni ka step ha kerteng Jesu to kan long ya pi amen.